Kubor ka bapen kendet bat pen susi yaki bahayeng asam. Tang haden kalai sngi jong ka jing kawai songkurim kaba haka arpun riu tarik uni ubenai baladep lalapan ban yakane ka breu bakalayap haka yingsa ka jongka ha Faridabat jongka jala Haryana haka khatwei tarik menta ubenai. De shua bertang yakane ka video ngasno ban ai kuble ya pi baro ki bapej bat kersan yakane ka channel manla kapor bat kumju ru ya ki badang temai bat sobha ban kersan lem yakane ka channel ta ka ba share lem like bat subscribe yakane ka channel knang ba pin yo su sakiwe pat ki video ki bakum kini yam tang ina ngap yakane kubor ke ka tau ka ba pelong yakane ka kanthei bakan khlatno kakarteng cokane kakanthei kadai ka kushbu kabadang khat khandai sinem karta kabala klatno haka wei ka kamra jongka ying jongka kabadon haka than sikruna jongka Faridabat hapo ka jala Haryana buat hadin tang khalai sngi ki bahaying jongka kila kenno bakala syapendek ha ulok jongka bat ki bahaying jong une ulok tang nakadau kabai dauri ne kabai tengah katkum ki kubor la yatu ba uhenmen jongka kushbu ulapun ya une ulok jongka haka pormet jongka khatwei tarik haka ba ulong ba wan jungo yaka henrei maria poi hakata ka yeng ban lekpe ya ka kushbu haba lekpe ya kamra jongka kushbu ki ba hayeng ki lala balakhang ya ka jingkhang na po onda ki lapli ya ka jingkhang ki lala ban ya ka kushbu bakala sen pasi hakata ka pangkha kabadon hakata ka kamra kumta ki bahayeng ki lakendet bat susi ktang halor kane ka jingjia kumta uhenmen jongka kushbu upawan kumar ula ai sendon daka mukoduma hatanat une uhenmen ulayatu haki pulet baka para jong u kalapun ya ka kemi jongki tang kendiat por shwa bakan klatno ka jingdon jong ka jingya kren jongki kim patip henrei ula penskam baka kushbu ka imsuk imsan bat ki bahayeng hasam haki por menshwa bat umdon dak bakpau jong kacing ne kacing susi ha kacing im jongka ha kapor bakadang don haying kemi haden kacing ujor hajar uhenman nakaliang uhe pulet jongka Faridabat uyaspal ulayatu balar register yakane kamu keduma persya yau tengah jongka kushbu yaka kemi jong ukau tam kumar bat arngut ki weipat ki persa jongka katkum kacing ujor balabu jing ujor da uhenman jongka kushbu mentaki pulit kila toket ya kinong syakeno la pelong ya ka eksamen habat cakhan civil hospital bat la IT no ya ka met jongka syaki bahayeng ki pulit kitang ap ya ka pot jongka autopsi bantep ya ka dau batikna jongka jingyap ka jongka kublai sibun ngit sekendu pat taki wei pat ki video